Dorbar Shnong Nongmahir ha ka 2 tarik u Naiwieng ka la pynlong da ka jingtrei bad ban pynkhuid shnong khnang ban wanrah ka jingkhuid jingsuba ha ka shnong ka thaw. Ha kaba la wan ban shim bynta da baroh ki riew rangbah jong ka shnong, ha kane ka sngi la wan ban don ryngkat ban ai mynsiem ïa ki nongshong shnong da u Bah Rocky Marwein, uwei na ki riew rangbah ka them Ri Bhoi. Ngi na ka dorbar shnong mynta ka sngi ngi la pynlong ïa kane ka jingtrei, kum jingtrei shnong, kum shi bynta ban pynleh khuid ïa ka shnong ka thaw, jur ïa ka mariang ka sawdong sawkun jong kane ka shnong ka thaw jong ngi. Kumta ngi la ïa mih ryntih hi kane ka sngi bad ki longkpa bad ki skhun samla, mo ki samla, ban pynkhuid ïa kane ka shnong ka thaw jong ngi. Sngewtynnat ban wan rung wan mih na ka por sha ka por. Ïoh kynmaw phi kane ka surok. Kane ka surok naduh 2014 wei ba trei. Mo, trei Bah Rocky. Mo, naduh 2014 haduh mynta ka long kumne. Te kane ka shnong kaba nga sngewtynnat, kaba nga sngewïeit, nga sngewjuh, nga sngewjan ban wan. Bad kane ka shnong kaba ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te dei namar kata ka daw ha kane ka sngi dei lyngba ka jingïakhun bad i rangbah shnong, Bah Rocky, ngin sa don ka program trei shnong hapoh shnong Nongmahir. Ale ngin ïa shim bynta lang mo. Te da mah phi ba riam nga te dei re ba wan shim bynta ma i trei shnong. Namar ba ngi don program ruh ban leit shawei shawei. Te kum ban ïa wan ban ïa shim bynta ban ai mynsiem ïa ka shnong ka thaw ha ka khuid ka suba. Te haba ha man la ki shnong ngi don ka program ban ïa pynkhuid ïa ka shnong ka thaw, ban ïa leh khuid ïa leh suba. Te ka dei kum shi bynta ruh ka bynta ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Ba baroh ngi dei ban sngewthuh ba kumno ba ngi dei ban long kiba leh khuid, mo? Ngi dei ban long kiba leh khuid naduh ïa ka met la jong, ha ïing ha sem, ki kyrpong ïing, bad khamtam ha shnong ha thaw. Ka don tu ka kyntien kaba ong, cleanliness is next to godliness, mo? Ba ka jingkhuid ka dei shi bynta ruh ha ka jingim mynsiem ka jong ngi, ba ka jingpynjan ka jong ngi sha U Blei. Ka jingkhuid kam dei da tang ba ong ba la khuid ka met la biang, ka mynsiem jong ngi ruh ka dei ban khuid. Dei namar kata ka daw haba ngi pynkhuid ïa kane ka met, mo, ka don tu ka kyntien ba ong kane ka met ka jong ngi ka dei kum shi bynta kaba ka temple kaba, mo, ka jong U Blei kaba u ai ïa ngi ba ngin ri ngin sumar. Te dei namar kata ka daw ka jingleh khuid ruh ka dei kum shi bynta kaba ngin pynjan ïa ka jingim ka jong ngi bad khamtam ka jinglong mynsiem sha ka mynsiem kaba khuid bad ka jinglong mynsiem kaba jan sha U Blei. Te ka shnong Nongmahir ka dei ka shnong kaba la pawnam bha ha kine ki sngi ki por kiba mynta. Mo, khamtam ïa kata ka Nongmahir Island kaba ngi ong. Te katno tam lada ka shnong ka don ka jing, mo, ka jingïatreilang ryngkat ryngkat bad rangbah shnong, secretary shnong bad ka committee hi baroh kawei ban dang pynkhuid shuh shuh ïa kane ka shnong khnang ba ki nongwan kai, ki nongwan jngohkai, lane kita ki tourist kiba wan sha shnong kin kham sngewtynnat ban dang wan na ka por sha ka por. Te nga ai ka jingkitbok riam ïa i rangbah shnong, secretary shnong bad ïa ka shnong hi baroh kawei. Te u Bah Rocky nangne shakhmat un sa don ryngkat bad phi na kawei ka por sha kawei ka por. Te ngan sa wan biang ha shnong jong phi na ka bynta ka meeting ba ngin pynkhreh ïa ka election MDC. Mo, nga la ïaleh ïa ka election MDC 2019. Te nga rem noh 222 vote. Mo, i jop i Kong Magdalene ïa nga. Te nga ïaleh na ka party Congress. Te mynta ruh u Bah Rocky un sa ïaleh biang. Mo, kane ka polling station napoh Nongmahir ka dei polling station kaba ka Congress kam ju rem mynno mynno ruh. Naduh ba ïathep vote. Mo, naduh ba mih ka polling station Nongmahir, naduh por mynshuwa phi dang ïadon ha Umroi constituency ruh, ka dei ka polling station kaba jop ïa ka party Congress. Te ki nongshong shnong ba ïeit jong Nongmahir ki la kyrshan ïa nga met bad mynsiem. Nga tam lut ma nga ka vote hangne ha ka 2019. Te mynta ha kane MLA ba dep ruh phi la pynjop don burom ïa ka Congress, mo. Te u Bah Rocky un sa ïaleh na ka Congress. Te ngam dei shuh u briew ba thymmai hangne ha shnong. Te da ong phi Bah Rocky Marwein hano sah, kiwa ïa tip phi, ha Umsning sah nga. Long rangbah shnong nga la shong ha Umsning hi. Te suk, mo, ngin ïatreilang ryngkat ryngkat na ka por sha ka por. Te Bah Ben ruh kum paralok skul ba ïaleh skul lang, Bah Jiten. Te ngin ïatreilang. Te nyuma nga wan ha ka position, lane ma phi phi ai ïa kata ka jingïeit ka jingkyrshan ïa nga. Lada nga shah jied kum uta u nongmihkhmat u jong phi, kan kham suk, mo, haba ngin don ka jingïatreilang ryngkat ryngkat ban kyntiew ïa ka shnong ka thaw. Kaei kaba nga kwah ha kane ka shnong ka long ba haba nga peit kati ka surok naduh nangtei, ngi la dei ban ïa pyrkhat thymmai na Bah Ben kum rangbah shnong, secretary shnong. Ngan sa ïashong kyrpang bad phi ba kane ka shnong, kane ka surok ngin shim noh ka NOC na ka Umsning Block, Umsning C&RD Block. Ngin shim noh ka NOC ba ka Umsning C&RD Block kan ym don jingujor ei ei ba ïa kane ka surok ka dorbar shnong kan aiti noh sha PWD. Khnang ba ngi lah ban maintain ban shna noh ïa kane ka surok. Peit ïa phi ka la sdang ban jot. Ym dei ba ka la sdang ban jot, ka la jot hi ruh. Te haba ka dorbar shnong ngin aiti noh sha ka PWD, kan sa don kein ka jingpynmang ban repair lane ban shna noh da ka surok kaba thymmai. Te kata ngin sa ïatrei ryngkat ryngkat Bah Bin. Kata dei ka jingangnud jong nga, lada phi ibit ïa nga mo, lada phi ibit ïa nga ba ngan long uta u nongmihkhmat jong phi. Te ngin sa ïatrei lang ryngkat ryngkat, ngin sa consult lang, ba ngin consult ïa ka sha ka office BDO, ba ngin pan noh ka NOC, khnang ba ngin lah ban pynkhreh noh kumno ban aiti noh sha ka PWD ba ngin ïoh ïa u surok uba thymmai. Mo, kata dei ka jingkular ka jong nga, ka jingangnud ka jong nga. Te ngin ïatrei ryngkat ryngkat, te ngan sa ïashim bynta lang bad phi ban ïa shi wait ar wait ha kane ka trei shnong. Te nangta ngan sa mih noh ban leit namar ba nga don sa kiwei kiwei program ruh. Te nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa rangbah shnong, secretary shnong.